Kena ka video ka bamantang ni kai phi kumno ban set up ya ka bang akau ladadon na preng jong phi ki bom patip pinlek bin yang monetization klik bin yang monetization hi te kena ka Facebook ala dep set up ya ka content monetization hari bintang set up yang sa ka bang akau page set up pe akau klik to mo te hang nei pin i hang ne first name pin badap ya ka kerteng jong phi last name ya ka jaj bat kena ka date of birth ka bumut kena ka dai ka snam kha te pin ai snam kha mo te hang nei country ka dai ka ri ki India mo te pin ai hang to next te nang ta hang nei pat mo in country pin ai biang ang dia ne hanai business type pin klik nang to mo phiap hang nei da phi bakla phia hab ai individual la ne sole proprietor mo hab don kam hang nei ban ai da phi bakla hang ne te phila janjar te hab ai don kam ban ai to mo te sa ai biang to next hang nei pat mo first name ka long automatic hi te ka middle name phi don kam man tho hang nei ka middle name mo phin hab ban tho hang to middle name te nga try plus thu nang ta phin sa ai biang te hang ne mo tu ka primary address la da phi scratch po phin pendap ya ka kerteng sinong ka jong phi te hang ne city kumut phin pendap mo ka Shillong te ka state kumut phin ai Meghalaya mo lese ka song kum phi ken phi ha kana ka state mo te phin ai Meghalaya nang ta upin code mo pin code badai na ka district ka jong phi phiap na kana ka district mo te kerkum ka district ka jong phi philapan pendap ya pin code ka jong phi hang ne te ne po phone number ka jong phi pin pedap hang ne nang ta sa sene sepo pade pin hapan pedap tu email pin up email ka jong phi te enda phila de pedap hang ne sa score par sepo mo te hang ne pat phin hang ne mo permanent account number pan card te hang ne pin pedap ya number jong pan card jong phi te pin sa tik ai tu by checking nang ta sa I next mo hang ne pat mo ka bang account la ne wire transfer la ne link PayPal te ka bah phi ban ai da ka bang account mo $100 phin transfer te phin klik na bang transfer te la enda phin de klik na bang sa scroll sepo mo te hang ne phin hang ne mo IFSC code phin badap IFSC code jong phi nang ta bang account number phin badap ya u bang account number jong phi mo enda phila dep sa I link payout method mo klik to hi link payout te hang ne kan IP ban pha continue ya ka kerteng jong Facebook jong phi phin ai hang to continue dan lese kan ai shwa IP ban pha bandap ya password bad phone number te phin pendap shwa nang ta phin sa ai continue te phin ai next ai continue mo hang ne pat phin add sa katak mo add tag info phin add sa katak phin pendap sa katak endala dep katak hang ta phin sa dep mo page hang ne ka slow palat kan network te page hang ne phin ai continue mo phin ai biang continue hang to ai biang continue nomor ba ka nang ai biang continue ba ka long kaduna network te takda te hang ne phin i mo hang ne kane ka bah jorong la dep mo kane ka you are citizen US mo te phin I know te hang ne po ro phin I know te ngan put ong tang no mo na bangala kham suk tang ithu thrai te hang ne pat de tu si jorong phin i mo select one te country citizen phin klik nang to mo phin sa I India te sa I biang next hang ne pat mo la dep automatic han rai sa kane ka address tu han nei pidon ka man tho phiap an tho ka teng sinong jong phi te kana ka sinong jong phi tho tang ta hi te sa ai biang next mo te hang nei pat de pidon kam ban ai hang to next te hang nei mo phi tu ba tho 0% mo tu ba ni kong mo phin klik nang to 0% of service te phin klik nang to hang nei sa ai biang next hang nei pet ka dai ka ri mo country of tak mo te resident te mudon kam ban ai da ka ri India mo phin wat na ka India sepo sono te ri India si ai ka India si ai ke don sepo mo ka jangai si ai tu ka India te wat sepo te hana lap jan India te ke India hana te India ai dan dia sa ai biang te next mo don kam ban ai next hang ne scroll sepo hang ne sa don kam ban san mo te phin sa san ak tu ka san ba mane namar don kam ban san hang to ka tu ba don kam ban san mane te phi ha ban san ya ka kerteng jong phi na du mane don kam ban san hang ne endala de ban san hang ne te chu san hang to dala de tho ban san te namar ka tu ba san mane phi kan mau mo te kal first name middle name but last name ka de ka to mo don kam ban san phi man kan mau ba ka to ka first name middle name but last name te ka to hi don kam ban san te enda phila de ban san te phin ai be hang to next mo te phin ai no hang nei po next te hang nei pat phin up tang ban submit ne ka form hang ne te scroll sepo mo scroll submit form te phin klik nang to phin ing to submit form te submit ka form mo namar ba la dep artat hang ne te sa tang khendiat te hang ne phin scroll biang sepo te phin i tu ba tho don to mo
te hang to idol te tang kum ne hi kala long mo te up chua kala long te kum ne kala long page up ngedang kadang mi mo te omni le re te ngan lek be na pe au mo page ngan sa lek na pe au namar kala long ngan lek be na pe au lek be ha pe au page mo phir sa lek na pe au scroll to ka pe au klik nang to tang kum ne mo kala long te Kuplesiboni tu ki bapej barok ki perlok nga try 100% lada phis ngap ha phin suthu yakne ka jing kai ka jonga te step by step ngangit scam phin suthu phin pendap ha